Kublai pi baro akan ke video ke bamanta ka sngi kumbang ala kular nga kwa ban pen I shapi ya ka lad Kamai lada phimla ban link ya ka blog jong pi bat ka Google AdSense. Namar ban link ya ka Google AdSense ha ka blog ka jong pi kam de ka basuk namar ba ka AdSense ka don la ka jong ka policy ka jong ka. But kumba philap ha ka YouTube ka long ka bakhamsuk ban link namar ba pi de ban yo tang 1000 ngut ki subscriber but 1000 ka watching hour lani ka kentak ba page gede belong 1000 henry ha ka blog pade ka ya pher ka don bun ki kendon henry ha pa phi page gini ka video nga ngej ba phio e ka jingman toy namar ba nga hikai phi kumno ban link bat kawai pade ka platform ka ba phila ban kamai na lor jong ka Google AdSense hangni lada nga pen phi ya kani ka blog phiru phila ban snai ka blog lada phim pat nang ban sna kum ya ka blog ha kanu rukom phila ban klik ya ka link ka bangala ai haneng lani ya ka to ka link ka bangala ai ka description kani ka dei ka blog ka ba nga bu e kitiar ha dukan ki ba nga di shikibrio mat hangni ki don tang southly post lani ki article ki banga tho but hangni nga ongi phi ba nga kwa ban kamai khendiat na kani dengan bu ya ki advertisement hak jing sha ngala ada ban bu henry ban pen inuk sai pi ngaya chakani ka platform jong ka popular ads phiru phila ban register yala di hangni kumu publisher lani ka publisher nang ta hangni pi click sign up pin register yala di but hadin ba phila ada ban click sign up pin yo I artli ki banner hangni ki dei ki link ti pi click ya kani ka banangkong I am a publisher khnang bapin yo ya ki code bapin bu ha ka blog ka jong phi ti lada phi click ya kani phin yo pade ya ka detail ka ba phya ban pandap namar kandon ko ka page ka ban sami kadi kani ka ba phya ban pandap ya ka detail ka jong phi ngan ong phi ha ba phi register phim dei ban khuslai lada phi klet yo password namar phila ban recover da ka basuk hangni phi ai ka detail jong phi baro namar ba phidang thammai henry nga pat ngan sign in namar ba ngala de ban register haki por bala de phila ban sim ya ka to ka link ka bangal ai ka description khnang ba kan sub ya phi ba phin poi shakani ka website ka ba ngapan ya phi namar ba lada philai na ka Google yo phi poi shakawai pre ka website ka bamlong genuine hangni ngan pandap yo password hadin bangala ada ban ai ke email nang tanga sign in but hadin ma phila sign in phin sa yo ya ka dashboard ko jong phi ka badon bun ki option ki ba phila ban page but nga hangni ngala don lupa ha ka benta jong ka earnings phila ban page dala ki jong ki khmat katnu ngala kamai na kini ki website lani ki blog hangni ngadong phi namar ngaru ngadang su join thammai but omdei ba nga shu penbi lane ba nga thok epi ngalap ba bun ki breu ki kamai na kanika website jo kanika popular ads ka ba phila ban bu ki advertisement ka blog ka jong phi but kalong genuine ka rukom khen ya ka pisa kai sriem hi bar ka Google AdSense henry na kanika popular ads nganong phi kalong kham kloi ka rukom yo namar ba kamda bun than ka policy ka batte henry ka shong happy pat ba phin pendon kam hok ya ka blog ka jong phi kani hangni kamba phi page poi ya kani ka bangala proi rong saw hangni kani ka banga yo akini ki khandiat sngi phila ban page mala ka sngi namar ba ka keu ka dang mi ki sngi ka shong ha ka jing don jong phi ki traffic ka blog ka jong phi habang ong ki traffic ka mot ki visitor lani ki nong page ya ka blog ka jong phi phila ban page na kani ka bentana nengru ka dei hi ka total jong ka jingyo ka jong phi sakawai nga kwa ruban ong ba phimdei ban kerki mensim ban yo ya ka pisa sisen yo la ki 4000 namar ya kata hi kamjuh urlong ha ka jingim jongi ki breu henry ba phin yo 1000 nga nut ban garanti phi namar ba lada phidon buntli ki blog phi link kumni bat kani ka popular ads lani bat ka Google AdSense phila ban yo 1000 sisngi namar ngangi scam ba pidon bun tli ki account ba ki social media ba pher phila ban sam ya ka blog ka jong phi ba ki wei kin page but na phi na ka side option
pila ban yo ya kani ka wei pada ke link lani ka option ke ba pin ad ya ka site ke jong pi hang ni pila ban paste ya URL jong ka blog ke jong pi hai ni benta i bangala pro sau hang ni na pi paste hang ni pin yo ya code ba pin pendap ha ka blog ke jong pi bat kani ka dur ke balong yong jungum hang ni kan salong yong nomor ba kan sa activate pin sayo yo code hang ni try hai ni benta copy yo ni code nang ni bat nang ta phi ya biang sha ka blogger ya ka benta jong ka theme and if click ya kan ka theme phila ban paste yo tu code da ka ba phi ya ha kan ni ka benta jong ka customize na kan ni ka customize option da phi click nang ni pin yo ya kan ni ka edit HTML ti da phi click ya kan ni ka option jong kan ni ka ba phi ban edit ya ka HTML phila ban paste itu code nomor baru ki code jong ka block jong phi ki dan hang ni ti phi type control F na ka keyboard ang ta sa type head tag hadin ma phila da ban type head tag nang ta sa press enter pinsa yo head tag nang ta pade harum jong head tag phila ban paste yo tu code ba phio na ka proper ads uba phila copy kumbang ala pan ip ka bastang nang ta pade hadin ba phila da ban le kum ni phila ban save nomor nga hang ni nganom save chu nomor ngala da ban copy bat ban paste yo tu code phila ban save nomor ba pidang thammai mar hadin nang ta pade phila ban verify harum jong kan ka dor bayong phila ban verify da ka ba click ini verify option harum nomor da phi verify phila ban activate iktu ki ads ki jong phi na ka proper ads la da phim verify kanom activate but hang ni nga khan save ya ka tu nomor ba kumbang la batai phi bangala da ban save na du ki por ki bala da but da phi ya cha ka earnings pinsa yo hadin ka to kan sngi ba kala ja yu ka jingkamai jong phi na ka blog but hang ni phi yo kini ki banner bablu artali na kandong syakal yang common kini ki bahaneng kini ki ads ki ba one na ka proper ads ti kum ni ya ka blog jong phi phila ban bu khanang ba phila ban kamai da ka basuk bala da pidon bun tli ki blog an ong phi hoi kamri ka ba namar ba phila ban kamai hakapor ka ba phi shong thaj hakapor ba phi thia hakapor ba phi trekam ka blog jong phi kan sa lumi ki pisa na ka banta ka jong phi but dei ka ni rukom ka ba phila ban kamai na ka blog ka jong phi da ka ba phi bu ya ka ban long life internet ba kiwei ki yo ya ka blog ka jong phi ban puli but manta da phi ya na ka ni ka sites option hadin ba phila da ban add ya ka site ke jong phi la ne ka blog ka jong phi phin yo pa de ya ka link add zone ti hang ni da phi click ya ka to ka link add zone phila ban bu ya kini ki advertisement hang ni ki don san jait la ne riu jait ba ya kentup lang ba kan ni ka ba he du hajrong ki don bon tali hang ni ki ba phila ban page hidaladi company ka multi tag ka banong kong du nang ta ka on click nang ta ka push notification ka in page push nang ta ka ni ka wi ka interstitial nang ta bat ka direct link tinapling ju kini baro ngan jit ya kani ka balong rong so baingon ka interstitial but ladanga klik ya kani ka link ngan yo code bangan pendap ha ka blog ka jonga ti menta ban pen ia phi ngan klik ya kani ka link but hadin bangala klik ya kani nga yo ya uni tag lani yo code nang ni nga copy but phila ban copy na ini benta nang ta saya ka blog naka customize option phila ban click edit HTML but hang ni phia ban press control F naka keyboard nang ta sa type ya ka ending tag jong ka body hadin nang ta pat phia ban press
enter pin salap ya ending tag jong ko body haswa jong kata pihak ban paste yo tu code ba phila copy na ka proper ads hadin ba phila de ban le kata save but kisong kat kum ki jait theme la ne ki template temanta dengan jait second ni ko pada ka blog kamlong kum ka tu ka ba ngapni phi men kaya pher ka ne na ka to ko wei but ngan jait ha ka banta jong ka layout hang ni na ka ni ka banta jong ka layout pio ini option and gadget nada pi click ini option and gadget pinyo ikani ka HTML JavaScript Lada pi klik ikani pila ban paste you to code hang ni da ka ba pi I right click sa paste lani da ka ba pi press Ctrl V na ka keyboard ka jong pi pila ban save and ring anom save shoot namar bang ala copy ban paste hakani ka wei pade ka block kani ka dei shibanta ka ba ngakwa ban samlam shapi balada ka Google AdSense kampat activate na ka banta ka jong pi ba phin run ya kini ki ads ba pher ha ka block ka jong pi ka proper ads ka dei ka wei pade ka platform ka ba la mani kan show lang na ka banta ka jing onong ka jong pi namar ha ka Google AdSense si kumbang ong pi ki dan buon ki kendon but ya kata phin nam la ban yo tang sisin persang namar ba don kam buon ki bangan sabatai pi raya manta ngatharai ba kani kala biang na ka mata jong pi ban nga kermen pi tanan kini ka video ban klat ban kerja ngi na ka por ban sam lam shikiwei kubleshibun